ka wei ka jingja accident ka basngosi we rangbah ula dono yala ka jingim hadien baka kali jeep ka ba unya kala hap syarian hakashnang Makoibari diang Riboy district katkum ka jingte balayolum kani ka jingja kana ja ha ka no pai sngi kumba ka por shibji arpoi ha ka ba uba rempang sngi bla nrupsan snam ka kerta unong shong shnong ka Saidan Riboy district udang mi na Makoibari banet sya surak pa hamau diang daga jeep kabadan yung number ML10 iway not arnyo long baha kate kapor kakali kala yap kensan unong niya ula pyrshang ban penno ya kakali da kabapen kala yogia ban yo pen iaka Henry na mar ka jingbamla ban telakam ya kakali kala hap sendan syariat ringkat bat utai rangbah hadu pa undam mensau jur. Tang hadien kate ke jingja ki pulet ka nongpo traffic police kila poi mar sya kate ke jaka bala penkit ya utai rangbah sya Bethany Hospital nongpo na ka benta ka jing sumar Henry ki doktor kila pentep baula Khlad no shwa ban poi ha hospital na mar ka jing mensau ka bajur. Na kaliang ki bahyeng kila kerpat ban pelat yak postmortem hadien bala pendap yaki kendon baro kat kumkaan ki pulet kila IT no yuk te rangbah sya ki bahyeng bakin pendam yak jingle nyam bakhado